Aku boleh Pak Ardan. Kebleh. Ngafun ngana sangat ngayo iba hibo ikut terus bapi dawana inang sensar na kasorkar. Maka dai van hiar suki bakin resign no hadin ba jak to kejing dia yap brio na kejing batai to kekrem do yo. Hila ban matai kendat balai peda wa hiar suki namar bang iba. Hakisana klik sorkar kala sim kia ha beda to kejing dia. Kan mentoyu pinsim kia on the mensim bakodor kilayap. Bagani gamde tangga jingja ka balingkong. Shibun ki mensim ki bakodor. Hakani ka bamenta ka jingyap kalong ka bala shirkai ka bala bungun. Te pinsim kia sakanupat namar pinma asuban pantai ka mensim jing ki balayap. Pi kum ka jelang ni sotu ba ni lejukren ni kani nakalang ka jing kum ka Voice of the People Party. La kalong assembly, la kalong bangi keren la kapor baka sokar, la kalong parliament. Ba kum ka party ngi jupen pau baka don ka jing kai do yong to. But ka pau shna lingba ki kubor na kapor. Rega ni ka sokar ka len. Dei tat hadu badami ki jingya brio. Baga ni ka sokar ka sedang ban admit kani ka sen ka ba hagi jingja ka brangshen kani ka sen ka ba ar ka ba kadon ka jingya brio bat kani ka jingya brio ka ba mo pendu sibon ki sim ba kodor ka ba penpang met yengi kum ki nong elam ki badani ka jingkit kli ban I ba ki min sim ki ba kodor na ka jing ba man se ban trehi ki kam ha ka jing du ka jing kedu ki haban mat pan ban ka ba kum kani ka jingja te ka jing ong ka jing phi ba ka sarkar ka sim khya kam don jing mod EWM ka compensation kam don dor ka ba kum kani ka por rei kidai ban shim ke jingit kri lada kidon ya kata ke jingit lem lada ka jingit lem haki kadang im idai ban hiar skri kemda don kam ha jing shabanong lada dei haki wiki jilla kinoilam kin jindla hiar skri namar ka dei ka failure ke jungki ka dei ke jing bamla ka jungki ban kang yaki bakum kini kitam Kejing dawa jo ki bines ki ko do kadai tangau menteri rangba na kakan menteri berkawin nak kena kadur kelak ban oleh kami dah beda berkana Pak Ardan. Pi lada chief minister ulah hiar suki te ngimdan kam banong ni kiwei pat Kamu fikwa ba chief minister ung hiusipi. Hapan shimi ke jingke kli kum no on beteng bu nyalam me ke jela nakapor ka don ke jing yap brio haki krem doyong kanu kimen sim ki bakor la palat spa ki bayam hakini ki ngamong ye kani ka bamenta hendri la fiken ye ki jingyap ki balaja haki krem doyong nadu ko jing shlei nadu kani ka jing bethai bom bat dangshen sakutu ko kabonda yo publicity kom ko bamenta te namar kata daw kani kamdei tangga jingki min sim ko kamdei tangga jingdo ngabot banong jong ka khajna na ya ka jela na lo tangi dei lupa ka jela ka ba kerdo ka jela ka ba dok ka jela ka ba nimde kita ka revenue earning state lani ka jela ka balaban penmi shibon ka mo ka khajna na ka jela kata ka dei ka wei ka bar ka jingdo ikimin sim dengan semua hak jingsang yang don kam bangin dawa ulah dei bihi ban hiar suki halo kini iki mei ban penkesan baga sarkar kala simkhia yun dala de biap kibri namara nang pi phak I khandet kini ki khandet tayo ku bladam nak leng chief minister wang ba kadon ke jingti doyong namar ba kadai ka praktis ka kibri ku praktis daki spa nan tengin omla bangin cukang sendet ka jingti doyong hatu fi kan ka jing persang jong menterang ban justify ke jing tidak yang pi kumno hato labon bakla sarendar man ban pentrekam ya ka anyo ka ko de ka hukum yang ka ko ne kumno no ngela bon ngai kene hangni pini igen hagaban kong kilen ba kamdon kum kata tenre habiki smuthu banaka por ka pau mo lingba ki jingja uja udoyong te kumno kilen kalaki trok kit doyong tumno kindang len ti yap ki briu no kin len ti mata ka tu ka pori ki bakin len kamdon shu ti numla shu ban len ti nakatarau ki persyang ken ban admit ban penau bagan ni ngiru gi smuto tendai balik ka sarkar kam simkhia balik ka sarkar kam simkhia bat ka sarkar India banong ba kani kadai ka rukom ti
kajong kibri ki belaim bala dengi pensange egni kan kta ishibon ki longi longsem kibri ki bashenia ki ba imja da kani baru ho ban pentri kami kita ki kendon nakam ta kumnu baniat ai kamareng ka sarkar kan sim khiap ka ju por kani ka kam kanum kta padam don ka jingthang ndai kum ya kta phimle namabli ka don ka jinge khai tu ha ka bakidon kita ki ba don ha ka bor ki la bani jimunto ina kani kani kalakta Omtang ya kapelatan ka juga sarkar kam simla penduk ye ki mensim ki bekodor ndai kalakta ya kamai ka kaji jong ki bon ba ki beri ki ba im bat kershan ye ki jim nagari ka kam ki beri mata u nagaleng jung chief minister kom ba pau u smutu menta ba mla asyu baniada latip la paulut ka perthai baro pisdang ban pen pai pat da kumui ye kata ka jingkren ke jongpi baka jinge la film ta beli film keren be baka sarkar India bagi non ra ye ka middle ground ai beri baka kamti do yong baka ni ha bat kum ke juk ka bam ta baka juk pon namla ban sukhang kum ni bat kai ka bangayo jingtip manta talong baka ta open cast mining li ka kan kampen julor shibon sha maka kata ka komti ban ye ka ni jingti khliu khnai be kiyong tanamar la rangi phaidin bang kandiat hakito kandiat banagi jong sambala dan na kaleng mamle jong BPP na maular le jurep ka bad ye dai berkejengti doyong ha to kuai ka sinong ha isdentia adu na kaleng ka BPP ka yai buden am ha ko dai berkena ka jing ti salan doyong be anya kejerla hingi ngila ya kren ngila report ya kani la pentip yo SP ngila bodin tendai ke ka ba sungsi kalong ba naru ke district administration ru kedon benta naga jingbam kilong complicit hagani ke kam khidu yong bean namar kim pendep ye ke kamram kumbaki ban pendep SP ubari ban wan site kumbali ikut bu local MLA uklem wan kini bukai kidi ki dakishin indication ba kamdon ke jing simkhia nak le ka soka baka sapoi hadu kami ka khet dai namar sakadaw ngila ban makamdon kan sincerity na kaleng ke sarkar pantek lakam ke jing ti doyong kini baru kijing penpau kijong ke sarkar la kalong kata ka compensation lani kata ka jing ong baka ka kata kam ka dei namar bagi smutu baka ni ka por yaki ban top menta kam don shu kalakut kimna shu ban buri upat ba umngit shu temta kisdang ban penpau ba kalong ka ba la kalong ka ba ban khang balai pat phikha balai phin palanjut bali tangkat tu kan ni ki biok jimentoy na kata kam khi doyong kawan rai ka jingdu nong ka bakrau ki surok ki bade bane shipo khasan snem pang shisnem kelas ni no rela bodong kala beteng bet la bodong ka jing yasno hi ka dawa kongsan ni ki ki baro bazia dai na ka bamsap la bodong punta bardan omdan ta ko ipat ka bangin ong hakebri bat kini ki jinja pi kanu ka kaan ngidon sibon ki institution hakri India mo lingba ka constitution ka baklan lingba kini ki provision mo ki act rule ki institution lara ka dam ke jingsun char ka bakot kinam don ki jinge ki ba kari India lani ka jala ka mat mangka Ndai namar bakam don ke jingsun char khara ka bakot ka ba ka voice of the people party ka yeng ba ka pensotho igi pa ba kam don jingmut ABM la dengi pensang ki angkat no namar ubriu un penun kam bakalabe tau bodon ka bor penun kam andala ka sarkar manta ka don bentah ki kam khai do yong tu unle itu pulit unle itu magistrate unle itu ki district administration de namar kata ka daw haba ka bamsap ka don baro yeshim kabu banim yo min toilang nakta ka jingong jongka jela jongka sinsha ka khana ta khule sibun ardan ta ko be shibon